Are Shanghai. Ka jingkhublei ka leit ïa ki subscribers bad kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki videos ha kane ka channel Shanghai. Na ka liang jong u President ka America Donald Trump, u kwah ïa ka pyrthei ba kan shong suk, bad lada don ki nongleh tam, un shim hi ïa ka rai bad delete ïa ki nongleh tam. Haba don ka jingïaumsnam, u Trump u shu peit da ki khmat bad ong ïa ki ba kin ïasuk noh. Ha kaba ïadei bad ka jingïaumsnam hapoh Iran, u Trump u la kyntu ïa ka Iran ba kan ïasuk noh. Hynrei na ka liang ka Iran ka la byrngem kylla ïa ka Amerika. Kumta u Donald Trump u la rai ban shim hi noh ha kti lade ban pynkut noh ïa katei ka jingïaumsnam. Lada u phai sha Ukraine ruh, katno ka jingisynei halor ka jingjynjar jong ki nong Ukraine halor ka jingshah bom ha ka Russia. Kumta u Trump u la phai sha Vladimir Putin bad kyrpad ïa u ban ïasuk noh bad ka Ukraine, sangeh noh syndon ban bom beiñ ïa ka Ukraine. U Putin ruh u la kohnguh ïa ka jingkyrpad jong u Trump ban sangeh noh ïa ka jingbom beiñ ïa ka Ukraine. Ngin sa ïakynduh ha kiwei pat ki update. Stay tuned, guys.